khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Ïoh jingbit NOC ka Mawlai Thaw Dorbar na ka DC East Khasi Hills District ban pynlong ïa ka common platform na ka bynta ka election MDC ha ki shnong kiba hap hapoh ka Mawlai. Katkum ka shithi ba la phah ha u President jong ka Mawlai Thaw Dorbar, i Bah Harlambok War, la ai bor ïa ka Mawlai Thaw Dorbar ban pynlong ïa ka common platform ha baroh ki shnong kiba hap hapoh jong ka Mawlai Thaw Dorbar katkum ka tarik bad ka por ba la buh. Kine ki long ki kyrteng jong ki shnong, ka tarik bad ka por ba la buh. Kaba nyngkong, ha Slykariah kan long ha ka 5 tarik February 2025 ha ka por 11 baje mynstep. Kaba ar, ha Motsiar kan long ha ka 6 tarik February 2025 ha ka por 9 baje mynstep. Kaba lai, ha Umthlong kan long ha ka 7 tarik February 2025 ha ka por 1 baje janmiet. Kaba saw, ha Kynton Massar kan long ha ka 7 tarik February 2025 ha ka por 5 baje janmiet. Kaba san, ha Phutmuri kan long ha ka 8 tarik February 2025 ha ka por 9 baje mynstep. Kaba hynriew, ha Umjaiur ha 11 tarik February 2025 ha ka por 9 baje mynstep. Kaba hynñiew, ha Mawdatbaki ha ka 12 tarik February 2025 ha ka por 9 baje mynstep. Kaba phra, ha Umjajew ha ka 12 tarik February 2025 ha ka por 2 baje janmiet. Kaba khyndai, ha Ïew Rynghep ha ka 13 tarik February 2025 ha ka por 8:30 janmiet. Kaba 10, ha Umshing, Umjapung ha ka 13 tarik February 2025 ha ka por 4 baje janmiet. Kaba 11, ha Nongkwar ha ka 15 tarik February 2025 ha ka por 9 baje mynstep. Kaba 12, ha Mawïong Umjapung ha ka 15 tarik February 2025 ha ka por 3 baje janmiet. Kaba 13, ha Nongpdeng ha ka 17 tarik February 2025 ha ka por 9 baje mynstep. Kaba 14, ha Mawkynroh ha ka 17 tarik February 2025 ha ka por 3 baje janmiet. Kaba 15, ha Nonglum ha ka 18 tarik February 2025 ha ka por 9 baje mynstep. Kaba 16, ha Mawroh ha ka 18 tarik February 2025 ha ka por 5 baje janmiet. Kaba 17, ha Mawïong Rim ha ka 19 tarik February 2025 ha ka por 8:30 mynstep. La bthah ba ki dei ban bud ryntih katkum ka jingbit ba ki la ïoh jingbit, ka jaka bad ka por ki dei ban ïaid katkum ka jingbit ba ki la ïoh. Ki jingïalang rally kim dei ban ïaid lait na ka jaka bad ka por ba ki la ïoh jingbit. Ka dur bad ne ka rynsan ne ka stage ha surok ne ha lynti kim dei ban pynblok ne ban pynkhapngiah la ha kano kano ka rukom. Khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.